ngai ngu yo blay try kanrat kamtam lembaga 17 North Chalong constituency kabla pha inga ban represent hani ka Agos House ka yeng ka bakentang ka yeng ka Don Burom ka yeng ka banetai na ka banta kijing e bat ka khia ka shon dongkari bat ka jela hi borok kuai asu sarong hobangayeng ni ka por ban keren dekat tin khasi bahkan di kanong kalat ke lenti ban penslur ya ki weipat ki para members Badan Burom John ke yeng ke bekentang bakin sim ke benta ke jongki kena bakan long ke jing mentoy yau pai ba bubun palang sengo ngidei ban Peni ya kita kijing duna ban criticize ban suggest ban ai dia kijing mut ban kentho haki benta ki ban long kijing mentoy bat kijing etei aku ban ya be chakapang halor kijing light lut ka le niam le rukom haka jala ka jongi kajing sha khanglat jongki pastor banwan sha sinot sepngi mingi kabarang sudep hasoyong sutanga kalong ka basmusi ngimtip ke gadau bad dongkam ya sarkar jala banwat ya kajing shisha baro naga sarkar preng ke kita ki bangi pen pau berbor tege hidden agenda ke ideologi jong ke BTP ngitip kani mung haban keren nak basai kai gajing atem ke jong ki good governance day kai gajing atem ke jong ki ban khang do masi kai gajing atem ke jong ki ban pelong working days haki way pat kisngi ke bakerpang Nasungo ko ni ketika message ke kubur. Bagi numla ban shusngap Mr. Speaker sir. Barkani ke jing use ke Hindi language hangni po Agos House. The very first time after 10 running Shipos nang Shipoto hani ka Agos House Assembly. Barkalong kay kabangin umla ban shusngap barkani nga sungo baka present government kadi ban seek a clarification na po ka central government kay kabajay ki pastor ki baday ban wan ban shimta bada ban fix ka program ka jongki hagani ka celebration ka jongki nasugani kadi koy ka banta baka sarkar kadi ban ay ya ka jingshay siya ka state hi barokoy kabaar ka government ka governor address kaong baka judon ka jingya kren bar ka Assam halorupur Usam hendai kong pangitip bat kumba pau ka jekren kalong tangadien baka Assam ka kentur sauput jong ka jala jongi bat habaki pulit ka Assam ki bom ki tiet par ki penpra ya ki jingdon jingem jingtei ki badon apo ka jala Meghalaya kimdon umdon kanu ka jinge kren ko basisha banya product yo pot Usam Shongknor Badan Burom lingba jong pi nga kerpat ya ka government bagan sim kya ngani ka benta kloy kat bala nga khot kerpat Ruya baro ki pradikot kani ka yeng dorbar klem kanya ka jinglong party ban sno lang kawi hagani ka benta na ka benta ka jing song singan jong ka pateng ka ban wan jadi barka jing kier sainar hagi kaput jong ka India bar ka Bangladesh
Om sempau ha governor's address. Laka don ne em ke jingkata. Yaki beriau jongi basong basa haki kaput border. Haba ka don ke jing ai jaka markliang. Hapreng ke India bat Bangladesh. Ban penbet yo pur usam. Lada ka don ke jingkata yaki beriau jongi. Ke sorkar kedai ban penkrek. Daga kaifot ban wanra syakni ke ying dorbar.